Ngai khublei phi baroh lang ke besngap ke keting ke soblei hagre ke por ngai khublei phi ke kyrpang ke Jesus Christ. Ngai Sngi U Blei ni ke sngi ni don ha ke jingdoreng kat ke soblei ni ke sngi. Blei kwa ingin ni ke sngi bangin ang bu bai yala ka jong ke jingim. Yang in yet yala di yala ke jinglong ke ba ni le pom ke jinglong ke ba ni pensungsi U Blei ni pensungsi yala ke jong ki de khot ke ying ke sem ba ne ki pramarjan yang in kiar na kita baroh. Yang in mi no na ke pop yang in mi no ke jingle ke besniu yang in kiar no ke jingedei ke bombay bat ki para briew yang in bu bai ela ke jong ke jingim yang in yaj sakmat ban le bai ke mon ke jong blai yang in jam ke sinjam ke pen sngewbha U Blei hagri ke sngi bat nang ni sakmat yang in bu bai ke jingbot perkhat ki ktien ki kam ke jingle la ke jingle ke bari la ne ke pau yang in ang bu bai khnang bu trai unang yo ban ya lam ke jingim jungi ban pen po yang ai pi saka jaka jo ka jingkar khu U Blei yo ban tei ka ying ka jong pi ban tei ka jinga dei ka jong pi ban tei ka kam ban tei ka lawe ka jong pi ban pen man bahai ka jing em jong pi shubu bai jela de I no itu ka jingle ka sniu ka jinga dei ka sniu ka jing kren ba sniu ka jing perkhat ba sniu yang in kiar kita bat yang in jet bai ban le ka jingle ki ba pen sngewbha U Blei nang ni sakman hani ke sngi don ni ke kular ke jong Blei ke bangakwa ban sama peding jong pilang baroh peding jong ilang baroh da ka bangini puli bat nga leng ba gospel ke jong Matthias kalong ba san ka de khot ke ba khandai kong kumni suk ki ba pinya suk na ba on khot ye ki khon U Blei kum ki khon ke jong Blei ke jing khot kalong yang in long ki dong pinya suk om ki dong pinya ka ja nang ta phin puli ha ka shithi ki hebrew kalong ka bakhat ar ka de khot ka bakhat saw ka ong kumni to be brai ye ka jinglongsuk bat ki briew baroh bat ye ka jing pen khoi klem kata uno unom yo iyo trai to be brai ye ka jinglongsuk bat ki briew baroh bat ye ka jing pen khoi klem kata uno unom yo iyo trai kani ka jing khot ka jong U Blei nga ye pi kum ki khon ka jong U Blei kata ka long tongin be brai ye ka jinglongsuk bat ki briew baroh nagalong ga bala to phin ya song suk ong ga Bible to phin ya be brai ya ka jinglongsuk bat ki briew baroh pitip ne em ka jingim ka ba ya song suk bat ki briew baroh ka tahi ka de ka jingim ka ba khoi namar briew ne ka briew ki ba ya le prasha ching system lani ya le prasha prabangai ngia shun ngia kdokti ngia le bom hok prabangai kata ka jingim bom khoi kata ka jingim ka bakin jado kan ja perthai ka jingim ka bopam hendai la dengi kwa ban im ka jingim ka khoi kum ba ka ktin ka jong U Blei ka ong to phin long ki ba khoi kum manga long u khoi kum ki briew ki ban im ka jingim ka khoi ka jing khot ka long yang in song suk bat ki briew baroh ka jing map ka pen khoi ka jinga dei bat yang in jet ban ya map ban ya suk bat yang in le ka jing le ro ki bawan ra ye ka jing suk yang in ye ka jing suk yang in kiar na ka jing le ka warra ka jing ka ja ka jing mai ye ka jing thrais new ye ka jing ya sho ya dat ye ka jing ya pat ya pra ying sem yang in kiar na kita ka jing le kinu ka jing le ki bawarra ka jing mai ya nia ka jing ya le yang in kiar kita yang in le ka jing le ki bawan ra ye ka jing sung suk sung san la ka de ka ying la ka de po balang la ka de snonga thau la ne ka jaka trai hagan nu ko jaka bangi don mal ka ktin ka U Blei ka ong to phin be brai ye ka jinglongsuk baroh bat ye ka jing pen khoi ka jing suk ka don ka jing dei ro bat ka jing khoi klem ka ta uno unom yo iyo trai I kwa ban yo iyo trai ki kwa ban yo I yo trai ka jing wan arsen ka jing u ka Bible kong ba suk ki ba khoi ka donut number kin yo iyo trai ki ki ba khoi ka donut de kita gen ki ba bu bai bahai la ka jong ka jing em ki ba be brai ya ka jing suk suk bat ki briew baroh ki ba kiar na ki ka jingle ki ba ya kaja ki ba ya maya nia ki ba ya pihun ki ba ya thu khana sni khana lor ni ki tu baroh ki pentinget ka donut ki tu baroh ki pentinget ka jing em yang in be brai ka jing suk suk bat ki briew baroh yang in le ka jingle ki ba ini suk suk bat ki briew baroh nang ni sakman kum ki khon ki jong U Blei ningkong ka jing khot yang ai pi ka long yang ini suk ningkong bat U Blei kumnung ini suk bat U Blei da ka bangi kalabamun I pan map ki pop ke jongi
Ni IT ka donut ka jongi baru blei. Ni priang yu Jesus Christ ko nong priang ka don ka jongi ni IT ka jing jongi show try. Kata gadi ka senjam ka beningkong ka bang Yesus baru blei. Dan kam ben Yesus baru blei. Iwei pu ina priang jong pi don kam ningkong ben Yesus baru blei. Da ka ba pi ai ka jing jong pi show blei. Pi plai ki pop jong pi panma pi bu bet ila de. Kata gadi ka jing Yesus baru blei. Kabar Yesus bat ki para briew baroh. Songsuk bat ki para briew baroh. Pe brai ka jinglongsuk bat ki briew baroh. Kaumut yang in le ka jingle kiba warra ka jing songsuk bat ki para briew baroh. Laga dia yeng, laga dia Jaka trei, laga dia balang, laga dia kanunu ka Jaka ka begidon. Yang in le ka jingle ki warra ka jing songsuk. Kabalai ka long kinong wanra jing suk. Yang in long kinong wanra ka jing suk. Kumnong in warra jing suk, yang in i ka jing suk. Yang in le ka jingle kiba min kiar naga nungun ko jingle ko rai ka jing kaja in le ka jingle kiba wanra ya ka jing shanya ya ka jing long ko wei ya ka jing ye ya ka jing Nongpoh jingmon kiba yang in le ka jingle kiba nang company jan shu iwei nang ni sakaman kamning kong yang in suk swa baru blei khnang bon pendap ya ka don ko jing ya ka jing suk ko jing blei kabar galong yang in song suk bar ki para bari baro kabalai galong yang in long kinong wan ra ya jing song suk song sai kinong wan ra jing suk laga de yeng la de ha kanong ko Jaka ublein kur khui pi kum ki khun ke jong ublei yang in suk bar ki para bari baro yang in pen suk yang in wan ra jing suk kata gadi ke jing long jong ki khun ke jong ublei ublein kur khui pi lam de ka tin ke jong ublei ne ko por ngan dwai jong pi awana khamat sume ko try lengba Jesus Christ aingu email ka ktin ka sume ka ba khot yingi to be brai ye ka jing song suk bat ki briew baroh badi ka jing pen khoi klem kata unom yo i o try ngi kwa ban yo i me ha ka jingwan ka sume ngi kwa ban yo i me ko try ban yo i me ka de yingi ban don ni ka do not ka ba khoi ka de yingi ban im ka jing im ka ba khoi ka jing im ka ba khoi ka de ka ta ka jing im ka bang Yesus ning kong bat me ka bar ngi song suk ki briew baroh kabalai galong gilong kita kinong wanra ka jing suk kinong le ka jing le ki warra ka jing suk ya rap ingi ko tran Jesus blei in long kata ki briew ki ba le ka jing le ki ba warra ka jing suk kinong pen Yesus om kinong pen ya ka ja ya rap ingi ko tran Jesus blei bangin be brai ka jing suk suk baroh kata ga ka jing pen kre ka jing im so ka jing wan ka jome ko trai ablai ya rap ingi bangin ang bu baitbah ka jing im jungi in kiar na ka basniu in kiar na ka jing le kiba kenja perthai kenja do in kiar na ganu no jingle kaba pensosi me go pensosi hayen bani ha ganu no Jaka kaba inge don lang ko trai ya rap ingi bangin be brai siki egi ko khoi kaba penso bahaya me nang ni sakmat ya rap ingi bangin be brai su kaba kinsumen sim nang ni sakmat ko trai Jesus mai nang thau thumai ka donut ka jongi thau thumai ka jingmot jing perkhat nang thau thumai ka jinglong ka jongi ya rap ingi bangin me no na ka pop in me no the jingle ka basniu in me no the jingadai ka basniu in me no the jinglong ka kinja profai in ya chakmat in bod ye meg in le ka jingle ka pen so bhai me nang ni chakmat ko dwai dwai ya baroh ka basngap men ker khoi ka ni ka sngi ablai don apning joki ka pang ka shitom ro ablai da ka kerteng ju Jesus Christ ka kren ni ka jing pen khia ka chume kan wan aga met ka phat ka jongki ka jing pang da ka kerteng ju Jesus ka hukum kan mi ka kenria no kumni da ka kerteng ju Jesus palai lut ya ka jing pen khia ba da ka jing jmem snam u Jesus kan da toy ka jing pen khia aga met ka jongpi long pi bala pen khia ha ka klek mat da ka kerteng ju Jesus try to ga dwai ba ka ti ka jome kan kner no ban kta ya ki dikit khot met ki batlot jongki kta da ka kti ka bala mong ga jome ko try ban pen khia ya ki da ka jing jam snam ka jome ko try ker khui ki pen khlan lut ki khot met ka jongki we try tapi ki da ka jing khia kran ka bana me ko try kumba me melong uba khia kran ai ba ka jing khia ka bana me kan da to ya ka met ka jongki kan da sansar ka jing khia kran ka met ka jongki ablai nang ne shakmat ka jing pang ka jing plot ka jing swai ka jing kro kan lek kan ria no da ka kerpengu Jesus ka be iru men sim ka jing domu ban rai ka jing pang jing shitom na be ka shop at mak kan ria no da ka jing em jongki khon ka jome ko try teiru ka ying ka sem jongki walami ka jing suk ablai ka ying walami ka jing long ka wei ka ying walami ka jing Nongpoh jingman try yarap iki bakin
baroh shiing system kin wan ka jinglaw mon pen bai ka do no ka jingmat ka jinglong ka jong ki ko try yo ken tilot ka khot ka ying pen emlot ka khot ka ying ka jong ki ablai blai ka ben sim boman ka rung ka ying ka ben sim ka wara ka jinga per jingmat ka wara ka jinga khlat ka jinga le ka jinga thais ne ka ben sim bom khoi ka ben sim ka claim ka auria ka sukor ka boman baroh nga be ka kerteng ku Jesus Christ ka ying ka sem jong ki ka sen right ka snamu Jesus Christ ka ying ka sem ka jong ki try ka snamu Jesus long bla tapno ka snamu Jesus ka ying ka jong ki to ka jing rangkat ka jume kan wan ha ka ying ka jong ki to men te ka ying ka jong ki try ka tin ka jume ka ong la do try te ka ying minat len e ka te ka ko try men te men shim ti me ka jing dai pen ba pen wan dur pat ablai sa isen pen khia ka jing dai shi ka sem ko try ker khuru jui ka kam ka jam jing try jik ta jong ki ka sngi pen man bha pen sei so ka jing try ai kam ki bom pat yo kam ko try kenti ka kamai ka ji ka jing yo ka jing kot ka jong ki ko try na dwai ki ban jin jar e bom la shu ban siu ka ram ka sha ro men pli ka jing khang kin yo no ka lat ka lenti ha ka bakin roi kin man bha nang ni swat pen roi pen man bha ka jing jong ki bakin yo ban siu no ye ka jik ki ram ki sha ka jong ki ko try ji so lai don ki ba kerdu ka pisa ka tingka men le ki kamba pli ka lat ka lenti bakin yo ka kam ajing start pen sei so baka ka jing yo ka red kan kalalong ka jing yo ka ba he ka ba bon nang ne sha khamat ka try ablai men kar khui ka ba kerdu ablai ka ba shem janjar ki ba mat jing e men kar khui ki men shem men pelat ki ne ka jing snew ne ka jing e ne ki addiction ki ba te ki ba komi ke ka no ka jing blin ki ba snew ka ba pen janjar ki men launo e ka ta men that no e ka ta ko try ji so ablai men thau thu mai men ra men kinti men te pat e ka jing em jo ki sa ki sen pat ablai try ki ba do jing kermen pentingan ni ki pen ko bor ki ko try ji so ablai ki bala pat praga jing imen pen bahapat ki ko try ki bala pat ka ying ka sem men te pat sa isen pen khia ka jing mong ka jing thang walam biang ka jing e pendap jing e biang hapding shikurim bakan ka jing e biang shikurim ablai ko try ji so ablai kan nugo men sem ko shukor ki no ki briew ki shukor ki kurim ki jong ki ngada long bala wengno na ka kerteng ki Jesus Christ kin let no na ka jong ta e kita bakin kalabamot kin phai shame ko try ji so ablai try pen bai ki kam ke jam pen bai ke long yeng pen bai ki khon ki kti shim ti ki khon ki kti te ki ko try yo kan ti ki pen bai ki pen em ki ko try pen poi ki shika jing klaw mat par kar khui ki khon kar khui bai try ki bhai nga sem ki kmi ki pa ki men ki para ki korem ki persa korem bai try baro shing si sem shim ti me te me bat scam ki thau thmai ki ko try ya dai ki bas ne pen bahapat ka jinglong pen bhai ka jing em pen bhai ka jing dei pen bhai ka kam pen bhai ka long yeng ka chuki ka khren ka jing khya ka long yeng ka chuki kan wan khren ka jing khya ka jing dei ka chuki kan wan khren ka jing khya abai twai ki khon ka jing khya ki kurem ka jing khya ki kimi pa ka jing khya ki hen ki para khren ka jing khya ka kam ka jing khya ka jing trai ka chuki ka trai ji so dei ka jing khya ka men sim ka jing mat ka mat ka chuki ka trai kar khuru ki badone pring ka jing puli ai jing stan ai jing e pen man bhai kentiu ke jingnang jing start pen poi ki shajrong chakli try men kar khu ki badan apne ki exam sab lai ki badan apne ki interview ko try ki ba what come what jam legal hat le ki kamba bekin yo ek kam ko try na pen bana ba utrai ulong ulong pendap u jom pie ni kesngi utrai ulong ulong up lang brat kinom kerdo ablai pen man kin roi kin man bha kin khia akran kin dap kin biang kin rispa nang ne shakmat ko try nga krani ko jing khia aga jing dei ke jongki kan wan ka jing suk sing san kan wan ka jing long ka wei ke jing Lumsohphoh jing mat ka try sumaria i wei ko try pelat yake ne basni pelat yake ne bori usaitan pelat yake ne jing dom ko try pelat no yake ne addiction ne jing brai ne no jing don bori usaitan pelat no yake ko try Jesus ablai penthmai yake pen poi yake shaka jing kalaw mat yo kan ti ke jing em chuki te pat ke jing em junki ko try nang ni shakman na IT no i wei poi ki ti blai ke chome na aingo me sngo ne ke jing dwai aga kerteng Jesus Christ ben nazeng dwai amen amen Blin ker khui fini ke sngi yang in be brai se ke jinglongsuk pat ki briew baroh yang in le ke jingle ki bawan ra ke jing song suk sung sai hayeng balang office jing trai la ne ha kanu ko Jaka ka bagi don kum ki khon ke jong U Blei yang in long ki nong le ke jingle ki bawan ra ke jing suk ha ka Jaka wa phi don blin ker khui phi nab ta ka bro mo jong Blei amen amen